Shubor nagaslem jong udongsan Hima. Ki Pulit Pahara Central Armed Police Force kinsa Pahara Namar ka Ilekshon MLA ha Sohïong constituency ha ka ba ka jing tap vote kanong ha ka shipho tarik ujimang. U Chief Electoral Officer ba FR Kharkongor loong ba ka khatar tarik uladan ka jing yalang bat ki officer ki bapet ya ka election lem bat ki he Pulit bat ka jing pen kre ka layat ban penong ya ka jing tap vote. Ulaong ba ka jela kanyo san Pyrton ki Pulit CAPF ki ban bu ban Pahara ha ka sengi tap vote. Kidan henriu pulai tadi ki jaka tap vote a Sohïong constituency bat kindan kumba ars pa ngot kinong penyat ya ka jing tap vote. Kajing berkreat amda kani election ko sa ateng no kani ka John Pool po Sohïong 23 Sohïong constituency kala ya chai pe nalyang ka notification ru kala mi minen but kani ka last date of nomination no kani ka arpo kani apo tarik but kumulative because kani ka John Pool the ban date have nomination in datang candidate jungka UDP because kani ka John by Pool ru it arose because of the death of the candidate of the UDP the kiwi ki nomination kin sa punjo andai kandan ka nomination tang nakaliang jong candidate jungka UDP the community pero ka jing thap vote ka dispo tarik jong me ka jing new vote ka dikhalai tarik tidang men agani ka khat ar tarik ngadang pendep ka review meeting but district election officer or but the returning officer but the officers rekat but the police but ni ba ki chibin kra ki laya chakman nabade ka jing pun kra nalyang jong ka election commission marka ministry of home affairs ki naisan company CAPF 5 companies of CAPF would be deployed for the state in respect of the 23 Sohïong constituency rangkat perkata ki kani ka Sohïong constituency gran driven lightly ki polling station dan news sector but hardly ki zone the yang jong ki but ka training ro class dang na do menehi class dang ka training but kindan kuma aspatam ki polling officials ki no involved ka jing pinya chung ni ka election the kat ka jing assess tu ni ka ki jing berkreat ki lalam on track but bejo ko poru ni semua ka jing long kini jing long jong kini election kan long bayar nanti bayar baik kita ki main main highlights of the preparations as of now. U CEO loong ba ya ka jing tap kerteng la ban tap tang kertong ba penyokun ka United Democratic Party namar ki wei pat ki kertong ki degi bala dep tap kerteng pala dep pe bnia ya ki kot ki sla jongki nalor bala dep ru ban pen scam ya ka jinglong kertong jongki na ka banta ban pe bnia ya ki kot ki sla ru an hap pe bnia tang ya ki kot ki sla jong kertong ka UDP kat ba ki wei pat ki kertong la ne ki nong mi khmat jongki ki la ban dan lang ha ka sngi ba pe bnia ya ki kot ki sla ka jing tap vote ha Sohïong la bu teng namar ka jing khlat u kertong ka UDP u ba HDR lingdo ha ka arphau tarik urempang arajar arpulai ka UDP kan pha yu ba senchar lingdo thaba ubade upersa jong ba HDR lingdo ko mu kertong ka jing tap kerteng na ka benta ka UDP kan kot ha ka arphau tarik mentau benai bat ka jing pet nya iki kot kisla ha ka arphoi tarik kat ba ka sngi ba khatdu ban weng kerteng ka de ha ka arphau sau tarik mentau benai ban thep kerteng dei tong kertong ka UDP thì rei nam ta ban weng kerteng ban kini ki wei ki kertong ki bala ban thep kerteng cha kila ne man weng kerteng karkumga rules jungga John Paul itu kibala long validly nominated kinum la show begin withdraw because kamdon show kene ka option begin withdraw because kene ka da ade ka John Paul nong no te long kumga game ko sange da kasang biang te long kamdi ka fresh is not a fresh by Paul le titang itu tang ko party ka ba long by khlat no ITV candidate ta gitu hi kila begin tep keteng lani withdraw kat kumga
rules jong govern ya kani ka by pu tikani ke scrutiny jisha mot gadei tang menta u nu candidate over thep thmai ke scrutiny process because kiwe ki candidate la dep ke scrutiny process jungi kala along complete te hendrai ki kini kertong lani ki election agent jungi kila bani don lang lada ki kwa bagin long begini sakhi ya ka scrutiny process kila bani sakhi lang but don kono ka jingduna lani kono ka objection kila ban point out kila ban batai khinet kat no ngut ki no thebut kumakalong ta ko Sohïong kinthei sinrang kiwi kidon ko malai pusa hajar tam ini ka total electorate di kanyo hajar tam niat ki senang but ki ham but 17,000 plus each for both male and female ki tam ki kentai te ndre ka kentuk lang ka total electorate kendri ko malai puson dai pusa hajar tam kumakan no gini Pulit Pahara pat kin don kam nam ta gini election ti ko mala ong pimene ngi dan suyo ko bor mun tani da mun do mun ne ka sngi bangi ni san company CPF but bagi dan ki wonderful polling station ngi dan ko ma directly long wonderful te but of course kani kan ko assessment ka ba kiran shule Pulit but kala ban change ru magani ka vulnerability mapping along dynamic no close to the polls kala ban duna kala ban here kala ban kiuru te ndre kat kum menta dum kum ndrio Hakaway pat kalyang kibor paniat election kilanang pan create lupay ka jaka ban nyo vote na kamenta ka Sohïong constituency kaban long ha ka khatlai tarik ujemang u CEO la yato bakat kom ka jingpen ben la rai ban panlong ki jing nyo vote ha ka hall jong katanat arts and culture ha state central library Shillong Sohïong vote hangno min pelong yang jing nya vote kumno chikan ka tiga kesini jing nyo vote kum la batai mene kan de ha lai tarik jong me kan sedang nak prabaje ke venue bade kila ina propose ban shift for art and culture hall jong state central library since it's only a single constituency and ngalor amun naliang jong logistics ke parking ke convenience jong baro wilayah rai ba kan long ha art and culture hall jong state central library ya betul mencisni hadin mengi dep ke review meeting pada district election officer but the RO but the election officials ngelawan inspect ru but ngilap ba kabiang narong sudang kabiang ke space ru kabiang ke venue ru kabiang kalau sufficient ke space ru te ke jingyo vote kan dong ang ni ko art culture hall jong state central library mencoba kidan ketua form 12D kaba elat ini reutamen proposal strong ban thebut na lagi ti hak tu kupor nam ta Sohïong keladon ten em kejing thebut de ini reutamen na lagi bat kendang don su em mentah ngin hap check bah tu kupor em ngam hak tu kupor because ketu kejing klan no jo candidate ke di Yoshua jong election matai klan ar potarik te ya kajing ailat ban thep vote ba form 12D kata option kan don biang te ya itai benta ba kala don dem kajing thep vote aku tu ko por ko ngin check kita gi lomu kita gi portion lomu kita gi information kan hab ya cross check biang mat kan district andai ya kajing don ndai ya kajing lomu kan option ba kan don biang Dulu lalu kan kut pak. Ketua di 5 days before nomination.